Uwei u sadhu jong ka niam Hindu u la shah kem noh ha ki pulit ka Malkajgiri halor ka jingsuba ba u la pynïap ïa kawei ka longkmie kaba 57 snem kaba la pynbna ba ka la jah. Ki pulit ki la ïathuh ba une u sadhu u la buh ïa ka met ïap jong kane ka longkmie ha ka synduk plastik bad buhrieh hapoh jong ka temple. Ki pulit ki la ïathuh ba u la sngew shem jingeh ban bret ïa ka met ïap jong kane ka longkmie namar ba bun ki briew ki la ithuh ïa ka lyngba ki poster ba la pyllait ki pulit ha ki social media halor ka jingjah rngai jong ka. Une u runar uba la tip kyrteng kum u Anumula Murali Krishna, 42 snem, uba sah ha ka Sri Swayambhu Siddhi Vinayaka Temple, u la pynïap ïa ka Gorthi Uma Devi, 57 snem, da kaba tied da u nar ba nep khnang ba un ïoh shim suk ïa ki jingdeng ksiar kiba ka la deng. Ki pulit ki la ïathuh ba hadien ba u la ïoh ban lute ïa ki jingdeng ksiar na ka, u la leit die noh ha kawei ka dukan ksiar jong u Joshi Nanda Kishore, 45 snem, ha kaba ki pulit ki la kem noh ïa u ruh na ka bynta ki jingtohkit ba bniah. Ki pulit ki la ïathuh ruh ba ki la ïoh kurup artylli ki khadu ksiar, 1 lak ka pisa bad ka ATM na utei u sadhu ha kaba u la ïoh da kaba die ïa ki ksiar ba u la tuh. Bad ki la ïoh kurup ruh hynriew tylli ki khadu ksiar kiba la ot rit bad artylli ki kynjri ksiar na ka dukan u Nanda Kishore. Ki pulit ki la lap ruh ïa u nar rot, ka synduk plastik bad ki jaka ba bit snam na katei ka temple. Ki pulit ki la ïathuh ba ha ka 18 tarik ki la ïoh ïa ka jingujor na u Gorthi Venkatha Narayana Murthy, 60 snem, uba dei u lok jong ka halor ka jingjah jong ka na ïing. U Gorthi u la ïathuh ba ka lok jong u ka shait leit sha kane ka temple man ka janmiet ha ka por 6:30 janmiet, kaba dei ha ka 18 tarik, ka Uma Devi ka la mih na ïing ban leit sha katei ka temple bad kam shym la wan phai ïing shuh. Ki pulit ki la tohkit ïa u Krishna, hynrei u la ïathuh ba ka la dep leit sha ïing. Ki pulit ki la khynra ïa katei ka temple bad ki la lap ïa ki juti jong ka bad ki la rah noh ïa u Krishna sha thanat ban tohkit ïa u. U Krishna u la phla ba u la thmu khnang ban pynïap ïa ka ba un ïoh die ïa ki ksiar namar ba u don hapdeng ka jingkyrduh pisa. U la ïathuh ba u la tied ïa ka da u nar rot haduh ba kan da ïap bad thep ïa ka shapoh ka synduk bad u la buh hapoh ka temple. Ha ka sngi kaba bud pat u la bret ïa ka synduk sha kper ba don ki syntiew shiah kaba don marjan ka lynti ïaid rel shadien jong katei ka temple.